megalayapost.news. Hati ki kuan jongi kilak panong nam tre ki jing pensoi jong ka perthai nam marianga la pensan penrang ba de email jonga wa ta ka perthai ka ring pa ka pensoi ka hikai ni ki jing sobha ki kuan jongi ki miem tre ban ya kusum ba ka perthai nam marianga la hikai de email bang de kuan jong dai ba yan kat no na peng jongi nila ban de kata kum ka kimi jong Moses henai ka basosi kalong bangi ha ka perthai ta ka po ka paki kuan ki long pen ban ke jing hikai ni ki kimi ka ka jingi senggentai ka balang Presbyterian nongpo haka kadoi trik unailar kalayo ban pelong ya ka jingi seng ka bakarpang ban rake ya ka Women's Sunday hadin beladep ban rake ya ka tayo kilong kami ka balang ya ka balatip kum ka Women's Week lengba ki program ba per bela pelong baro istio ka phang pedeng jong ka Women's Week bat ka Women's Sunday kalong to nang yai da ka bor ha jingi seng ka bakarpang ka bela pelong menta ka singitrai layo ya ka jingi seng bakarpang nadu ka jingi seng banengkong ha ka por posting menstep batru sa ka jingi seng pajba ha ka por sibejesteng no paisingi kinong isimenta ban sami ka kubor trai ha ka de ka phang pedeng kilong ka kong thaimorin lempoi ha ka jingi seng menstep bat ha ka jingi seng no paisingi pa lai jing kren ban pharea de ka tin ka jong blai da ka kong Tabitha Grace Lengdo apen phupen phingru hikini ki jingi seng kerpang jong ka Women's Sunday da ki jing roi choir bla simenta da ka ken hun choir jong ka jingi seng ken thei ka balang Presbyterian nongpo bala penwairu ya ka jingi seng pajba da ka jing roi halor ka phang pedeng to nang yai da ka bor bakani ka theme ka bakila bo ban rakhi ka dika Women's Sunday hakani tayo ko jong hi hakani snam naso ka long shwa ka khubon ka banta ya ngashimet naman habang apet ya kani ka theme ko ang tu nang yad nakabor katahi kala alman sim lupa shi ka dai ya ngashimet naman hakum ka jingya nanti kum kibriyo nidan kam shisha ya ka jingya kintu ikin pham ka jingya alman sim iwe naman kata habang pen kre ni ka khubwa ka long pen ban ka khubwa ning kong yanga ka bakrasyan kani ka kintin tu nang ya ta ka buar ni tip la pen shong nong rem ya ka kumbala pulis dang di kong bene ka de na ka kitab nong bisha ka nong ka besan ka khat ka ba arpoi ka ba ka dibora ka kintai ka ba ni tip baro ka de ka shakri ka ba kodor jong blai bat ka dibora ka la wa ya ro yu blai ka ba kila job ki dong shun no komen sim jonga tunang ya ta ka buar habang ipet ka kintin tunang ya ta ka buar tunang ya ta ka buar Chisen snap ni sot ho bakal ka kintin ka ba ay man sim bun sin habang ni kren ni kibriu da kan kintin tu na khamat kalong kum ka jing kin tu kin phang kalong kum ka jing sneng kalong kum ka jing ay man sim habang ni pet ki ba pang ki ba shtam ya tu nang khlan no tu nang shat nang khlan ya ki khun ki jongi habak ye le ki exam ki jong ki ngom tu khra kwat bahang tu nang ya shafram nda habak ki la pas lo ngom tu nang be mo anya shakmat bat habang ni kren ro ki khun ngom tu dale biang biang tu dale bah ki shal ki nong shara jong ka balang ki kin tu yang abe ki para benget ki om tu ya habang ti ka badai tu
Jerusalem. Kani ka kintin ka ba ay man sim. Ba kani ka kintin ko ang yang nga ba pi tunang ya ta ka bo. Na pipay ka English Bible ko ang march on my soul with strength. Strength hangni kani ka bo. Habang ipet jeliu bahay ka kintin bor hangni. Siya ka English ki bon ha kintin bo. Strength, power, kiway. Hinway ka tin kasi ka lang ka bakit jingwat ha. Mahabang yung dak ka bor ka mod dak ka jing shilo. Ngin yat syaprang dak ka jing shilo. Ay mo yung blay nam dak ka jing wai ba piki jiseng kin thay pilak wai. Kala kren lupa si bental ka ka kubor ka ba ninasama ka ka tanme. Hapdeng ki jing ele hapdeng ki jing e ngin yat dak ka bor. Habang ngin yat dak ka bor ka mod ni kloy ban challenge ki ek bawan ka jing em jong e. Lagalong ka no ka bentar. Lagalong ka jing pang jing ston. Ki khun samla la kalong ke jing wat jong pi ke kam ke jam nang dai ki hap ki berat ke jing puli jong ki ke jing em jong pi man ke sini ni dei ban ya challenge ya ke jing em jong ni balang ong ya ta ka bo ka mod ni kloi ban admit ni kloi bala la kalong kumpa kalong ke jing em jong ni hindrei nin ya chakmat hak e baro hatu ki khun jong ni kilak panong nang tre ki jing pensai jong ka perthai nam marianga la pensan penrang ba da email jong na wa ta ka perthai ka ring pa ka pensai ka hikai ni ki jing sopa ki khon jong ni ki of niat tre ban ya kusum ba ka perthai nam marianga la hikai da email bang le khon jong le ba em kat no na peng jong ni la ban le kat ta kum ka kimi jong Moses henai ka basosi kalong bangi em ha ka perthai ba ka po ka baki khon ki long ban ke jing hikai ni ki kimi ka niam la ban te la kam ni od ni yang ni khuslai henai ki ni ka dibora ba ka kimi Moses ki hikai yang ba ka pi ba ha ka por ka ba bihan ngen ai lut ki khon jong ni to hikai yau khna ha ka lim ti ka ba de ban ya on om kin ria ta dala tuman Moses u khan kin ria ya ka ta ka jinget jong on ba udai ukhon jong lai ukhon hebro ni hang ni ba barak udan kam ya kata ka guidance ni ka jing yarap lem ani ka jing penshai lem ani ka jing asinran lem jong ka dibora ladang ki dan kam ya kata ni perkhat ya kata ka jing lam lenti ka thim ki jong ki kong tu nang ya ka bor ayu ka banga ba thingan ya ka bor bangin ya ka dai ka bor ki jong lai ang usara babal da upaya pom henai da mensim jonga on ka bor ka jong play ka sam jingwai sam ka pen ni ba ublai ulang mausian ulang ka bor ke jing em jong ha ba jong he ngin nom la ba em thap ka bor play kham tam ha ka ni ka bor ka ba ni em menta ka ai ba ta ka bangi dei ban le kum no ngin ya da ka bor ka ai pa de ken ka bangin ya ka ai ka bangin le bangi dan kam ne ka ta ka bor ka jong play ke ka pangili banne kalong ngin phai chaka kitab jok Nehemia lenon ka ba al khot ka ba khat phra ta kani ka kitab Nehemia ka ya thu yang ngabale phi ya kata ka bang dei banne ban ya ka bor ka jong le ni ki ma ha ba Nehemia la yo ka khubor ba la penjat ya ka nong ba Jerusalem ba kham tam ni ki kinro jong ka kala dung ka men siem jong hadin bala bang mrang ni ki Shakri Babylon laong ba hangta kila im hangta MegalayaPost.news